Kublai step ifi baro. Ka step masuk kemen ifi baro bat kasingi sabat ka masuk kemen ifi baro. Namar bali ba bunsin nga sej ong ya kani kantin mo. Kantin ka sabat. Namar ba ngangas ngotho ba kasingi sonde ka de kasingi sabat. Bat bon ki babu jengkeli kani mo ba ki ong baik ba kasabat na kadika singi sija. Kumno fitep ba kasabat kadika singi sija. Bat ia ka ka ba ka jingtho ka ong ka ba habang puli ki ia ka Bible nga puli man ka ba nga siam ban ngalam ba ka theu be ba ka de ka singi ka ba nyo kam de ka ba theu ia ka singi ka ba nrio ti dina ka daw ba ong kublai sabat pasuk kamen fi bro namar manta ka de ka singi jong ublai ti kawai ha ka jing siam jonga mene step mo ngon kai step satai sa jasai nda habang la poi porbalek kebon ngayu i ba kidon ki pulit ki baylum kroi kumtu mo kila pan hap ma artat tat kumtu da katrok kila hiar artat tat ki pulit sibun ti hendre ngai lam na ki kso nda ngala on phai nang tai ti nda poi halat lumo ba ti kadon ko wei ka pulit ka ba ar khlur ne lai khlur ngam pet ba to ma ka kali nga ka jaga ka ong nga mo ti ngapat nga pet ngamut ong yeno to ma ong nga namar bali bangam damas ti dena takadaw ba ka ong nga ka jaga tengang kali ong beli yu nga kali kum ta ong beli yu sa sei to ka kan hiet kum ta tenga ngapan ong sa hayo ti hadin ng ong beli yu ti ka ong ki le no ti ka perkhan haman siem jonga apan ka pen perkhat nga ong balai ba haman siem jonga ka ong kumni nga dei buri balai lut nga ya la kalanti nga klam pentot yeno te balai pede mentan nei kamut haba kibu jengkeli kamut banlong pulit hablit pentot yeno se ya kayang jong kibriu se tang bala phong yung uniform kamut ali pulit ngabun ki perlok mo ki pulit ambaro ki pulit ki basnio andre dandru ki babha hibaro ki basnio pat te dina kadaw ngalengo yala dia ba kibriu jong hi sisin ba kila yo kam yo jam kila phong uniform te kamut ki kenbet ba kila ya pher naka bangi kumbang mangi andre hanga ngam sngo pher pide pulit ne pide sipai ne pide kataka respect la ne kataka jing ya buram ba markaliang kadi bandon rada kamdon kataka jing buram ba markaliang te kamut katuka uniform jong phekan le yu katuka power jong phe le yu katuka jingdon katuka mansim sarong jong phekan le yu namar nga ngingi klembam lang te tu lop ba pipi don bat nga buram ye pi namar bale ba pide ki bri ba pe ka an tel da pipi le be an te kamun syani asahan opan kani kalong ka ba ba ngin champang akan ba ngin perkhat akan ga juk mata ti kai ka ba ngin kidon pat ki brio mo ki rupa ba ki ong nga ni perthai te kala te ngapan nga perkhat ka kala kumno ngangas nguthu bakani kumju khalam kelar ngape ka beneng ro kalong kumju ngalit sesinong saklau saptap ro ngai kalong kumju ka khalam kelar ti kumno pedi ong perthai ka kala tadi bang kalahi ka mansiem ka jengmut ka jeng berkat ken jung brio kam dir ba kala ka perthai wat keno ka perthai ublei lo athaw hadu menta ne ka perthai ka khalam kelar ka ne bi kumju ti andre yo ong pedi ba perthai kala ti ka kala kumno ngam skothu kala kumno ti menta habangi pej habangi kran ngi khana na ka menta ka jing iman siem ngi hab ban pulie ka Bible ngi haban pulie perkhat puson na ka menta ka jing imperthai ngi haban buat ya ki constitution jong kari India namar ngi sang ne pori India ti laj nang tane kamut ngam sngdon kam than ni kita ki role ki an ki bapen ya ki society ki bap hadu pengkathamaloi jang thai ska jabiang ngam tre ngam la ban buat kita ki bro ngabut be tangkawai kamut kade keten jong ublei ha ka jinget jonga bat ka baar kalong be ka constitution jong kari India ladang la pen khen ngahap pancha jing penstom te handre ladang ngam pen khen te hap ban yale ban yoi ka hok la jong ti ngang ayat kum brio lai lut ngam kwan pendik ino ti handre lada mono bon pendik inga ngahap ban le persya par ngahap le ban yoi ka hok jonga
dena takadaw ngan ong ipi habang ngapuli Bible don kibriu ki ba perkhat ki yalam bakla ki ong ki pen sngotho bakla ki ong ba o utei kuris lam ler o utei no itu lupa lam ler ngani itu lam ler kumno ngani itu khana lam ler kumno dena takadaw ngan ong ipi haba ngikren ngi khana ngiyat ngiyang ngiem kumbang ngiem menta ngakwa ban kentu ye pi boro ba habang nginget ngidon la kan jong ka jinget kamot kamdon ka jing pher habang nginget yublay ngi khlamnget ye no ino tie ngidi ban buram kan iwe dakaba ngi ong bet ba tang banga alung kristan kamot dei be tang kabakran manga andre bakran kiwe kam dei shu tie kani kamla ban long pilong niam yu pilong Hindu ni pilong Muslim ni pilong niam Kristen rai ni pilong Katolik ni pilong Presbyterian ni pilong fellowship ni pilong yu kamut kani kejinget tonget halaman siam lajong wali penwit ikiwe wali penmong ikiwe wali pensngosi ikiwe tuburam ro ikajinget jung kiwe tiade na kata ba bunsian haba ngipulie ya ketien ke jong ublay ngidi ban sngotho yala dia kumno ba ngin ngin kran ngin khana ngin yat ngin yang ngin trai ngin kta kamut haba ngi ngi kran ngi trai ngi kta ngi bha ka ketien ke thli ka ti mano ken ban panthot yapi kamdon ra ka jing panthot ngidi buri blai lut ngi lai lut ngi buram mi kiwe bat ka jinget ka bangi ngi don ngai halaman sim la jong wali penwit ikiwe ti kai kebangang kwa ban kentu menta kalong bet ba haba ngi kata ka jinget kebangi ngi don ban keno sniu ikiwe te kamlong ka babha nga keno ila dia bang adi bru bosniu nga keno ila dia bang adi bru bosniu namar bele la dangang la adep keno lupail dia bru bosniu ken ben nga ken ben hadu ban biang ndala biang ka jinge ben te kemot kin langya ban ben langya kila thaj ban ben em te kamot ngan salong beri pelai luai ban ye ka banga ong babha kin dayo daw la sai ne kamot kin abi jeranya hadu ba pinda du sendon kata ka jinget ka ba pi pinnom la syu ban syan ne kamot kin target ye pi kin no man siam ye pi hadu ba pinda no be jerut sapo ne hang tak sesungguhun jerut kamot nda pila apo sia trai la apo sia nala ti wan du man siam ti syania be tang ublay ngai tang ublay kamut ublay un sapan tengan ye pi ublay un sapan kot ye pi ublay un sapan start ye pi ublay un sapan champang ye pi tengai be tang ublay wat ju syai lam baklah no ong ye pi haba fi pule ke Bible te pule na du kam siam na du ka do jong pi to ai be man siam jong pi se ublay kanang ba ublay undup sengap ya ka jing doai ba ka jing kerpat jong pi ti mentangan pule no na ka kitab jung Isaya kalau nong ke balai puar Som siapa san? Ti manta ngan ong ngi haba ngi pule mo ya ka ketien ke jong ublay ti ngi de ban pelet jungbot ani ngi de un perkhan kitu ki ba along kristan ne ki bom palong kristan ru ki ba pe ya ka YouTube channel jonga ti ki de ban sngap perkhan puson namar balai ba kawe kalong bet ba haba ngi pule ya ketien ke jong ublay ni de banda pencong dor ya ka ti mentangan puli no ya ka kitab jung Isaya kalau nong ke ba laifu ar ka jing bah usiem hakmi usiem un sensyar da ka hok bat kirang ba asiem kin penyat kat kum ka an wei pa wei un long kum ka jakari na kali er kum ka jingka na ka eryong kum ka wadut ha ka jakar khyang kum umawlong ubaka strengiu ya ka khendeu ka batanrang kumta ki khmat jong ki bayu i kin om khabrib bat ki skor jong ki bayu osngeu kin sngap jeryang kado nuot jong uriu thurmur kan sahikai ban le da thau bha bat uthli jong ki bathulun un sapadia sai kadar ya ubi an om nyau ba khrau ba trisu ya uriu salaki an om ong ubadan buram naba ubi te unkran khlebi bat uthmu tang ban le kamboman tang kumno ban le bomhok ban kran khui persya ya utrai ban yo pensya jing it ya ubatngan ban om ai jing di ya ubasliang uri po jan upenon kam tang kibut sniu uthau but tang ban le dakat kumno ban penjot ya ubaduk ta kitien lam ler wat haba kania ubaduk kalong kebadai
Handrei uriu dan buram umut tang ya ki eke ki don buram bat ule dan buram kat haba ule ai kajing mai ya ki kentai kajing mai ya ki kentai to yang jot ko kentai balik jalani to ngap ya ketien jonga ko khon kentai phi kabom perwa ai to cha skor ya ki jingkran jonga hapo sisnam tam khandian ko thei samla bom perwa ai phin sa makhling naba an sapulam lut ki jingkhet so grip on amdan jinglum so Tokyo ko kentai balik jalani tos ir phi ki bom perwa tos dit langkhut yelade to pien tang da ki jan berni to thap yala ka sadem na ka banta ki langkha ki ba itanat na ka banta uding wan uba met so bha na ka banta khandeu ki pa jonga ka ba khi da usia utram wan na ka banta ki yeng le tamasa baro ha ka nongba ka bale sahu nabaya ki yeng dulan an no yengja kanongba ka babun brio kan sakanja kan sakelon kumba kelon ki dieng hapo khlau kanongba kan sakhlem ulum ophel bat ka kut aphira kin sakala ki krem si jungnom ki jakai lekai ki kada khlau ki jaka bam phlang ki langbron utrai un sapen im te an sapha biang naneng halor jongphi yo mensiam nang hangta kari kenja kan sakala kejaka bamplang bat kejaka bamplang kan sakala briso kumta ka hok kan sasyong hari kenja bat kajing im hok kan sasyong sa habriso kajing im hok kan wanlam ya kajing sup bat uso jongka ulong kajing palei bat kajing singan kibane junom kipat junga kin sasyong ha kari kabasung ha kajing suk jing san kenjai ha ki yeng kiba singan suk mapi kiba bet harudwa kiba plat lan ya umasida bat ya ukada kani kaktien ublai masungo ublai ti tangkini kentin kublai siboni fi baro